boleh sibuk ni pibarok ki parlok ki baju kerjaan kapor kam tam iaphi ki parlok ki ba wan thamai ha kane ka video ka bamata ngangai pinyo ro sibun ki jing matoi lung ba kane ka notice ka banga iaphi te hangne namar ka jing karpat jang pi ya ka dor tiket ka ba kam tat te menta ro ngan pan iaphi halor kata te kam tam ya kito ki parlok rawon ki baju sngo tenat ban yele simenta ki jaka paper ha kane ka jingi kap kwai dok kha ha ka jala ka jongi te pila ban sngap bat share ya kane ka video ro shaki parlok jang pi khnang ba maki ro kin tip ya kane ka jingi kap kwai dok kha namar henry don preng jang pi ki ba kwah ban simenta ro ki ba namar ka ba tiket ha ka dai kesni ka long ka ba tat ba ha ka ba ka jing ai ya ki price ro ka long kumne uban nang kong unyo silak san spa uba ar silak uba lai pawajar uba sau khasan hajar uba san pawajar uba hanriu san hajar uba hanyau sa hajar bat uba pra lai hajar kini ki pratali ki ha ba ka kadan jong ki price te na lorong taro kadon ro sa ka consultation price ki long kumne rum uba nangkong khasan spa uba ar khasan spa uba lai khasan spa uba sau khasan spa uba san khasan spa uba hanriu khasan spa uba hanyau khasan spa kumta ter kadon kumba ar pautoli ha kador khasan spa marway te klem na slem tongin pai no do pastang ya kani notice ha ai ban penlong ya kai ka jingi kop kwai do kha khnang ba ngin tip sha ya ki jaka ba penlong ya kai ka jingi kop kwai do kha te tongin pai no do pastang ya kani ka notice yawan sya ka jingi kop kwai do kha bala penyai da utrai pung harangkat bat ki paralog kajaka ha henneu mer pasi west Chanjahil district kapung jong uma lakon khar katarik open kwai ha katai kasni kan long ha ka khadan riu tarik nai bapra ara rarusan kapos dang nado khandai sitang step kan kut ha do lai baje jan met kadot tiket ha katai kasni kan long tang san spa sin wiang wei kwai ha ka pa uban kong unyo silak san spa uba ar silak uba lai pawajar uba sau khasan hajar kumta teter kumbangala deban batai pina do pasdang kan ka video ngai babun hen pedang jang pi ki balaya skotho halapa ya dei bat ki price ki bala ai ha katai kasngi te kendet tongin pai saya ka ki kendon jong katai kasngi bat ya ki dok kha bala the ha katai kasngi sa kan no kwintal mo na lor ki dok kha rim on the dok kha thamai sa sau kwintal ha ka pratarik na ba pra ar da rapsan ha ka por si pau baje pat step ki kendon kin long hitik ku maju punya ja ki wei pat ki competition te kane ka long ka ba katarai babon ni na pedeng jang pi ki parlok ki baju yesim beta pila yes ngo tho hi ha ba ya dei bat ki kendon ki ba ju pen yele kai sa ki wei ki pung te hangne ro ka long hitik kumta ban bot ya ki kendon te sisin bala dap ki price ki rawan kem ben hok ban thau kulmar on ailat shua ban bo jaka da usej leni da urnuang na do kapor lai baje bat odi tiket ha kapor sa baje jan met ha ka khat san tarik nai ba pra a rapsan ha ka tai ka sngi on pun khwai lai tali ki pung te ka notice ka la poi ka bakut ngai ba pilas ngotho ha ba dei bat ka notice ka ba ladep ban pule na do basdang ha do ban dakut ban ladon ki ba pidang kwah ban keli halor katai kacing kop kwai do kha phila ban sim ya ude number bat ladon hatrai jong kani ka notice te kendiat dek kum kacing pensai ya kajaka badon katai ka pung ngangai bat bon hin preng jong pi ki ba wan ban ye sim mata ha ka to ka pung bala don ha katai ka henneu mer west Chanjahil te kane ka pung ro ka don hi mar silang surok national highway 6 jong katai ka pung te anda pila wan ha to pila i ya ki notice badon ha katai ka surok te tangkatai pilai sengotho abaya te berkata te ngan pan kuno ya kan ka video hangne te ke besi bon ni barok